Sim nomor Laispa lagu pro. Sirwaisrah masuk Laispa lagu pro. Wan baru go emen go para. Wan yaro jing isne majing ha. Kajing in klem jing star klem jing ku. Jong utrai umom cuku. Yai wai yai kenu ya utrai. Benakam baba unang leklem wan. Nasudaya Maryam umudu. Si usai kaperte ya kiklu. Wan baru go emen go para. Wan yaro jing isne majing ha. Kajing i klem jing star klem jing ku. Jong utrai ubom cuku. Haka katenguk pa badukon badaman sem bakod. Amen. Kajing e jong trai jing yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay. Lambat kajing selog jong ben sem bakod kendon rengkat bad pi baro. Ringkat bat piru. Kohan men kopara yangi iwe pa iwe utrai ulatau yangi ha kata kajing khut kabapura bad haba ula yangi kene kajing khut kajing u kene kajing long blay kabapura kajing u ukwa yangi ba nginang ri nginang sumar nginang panhe nginang panroy ya kene kajing khut kene kajing soti kene kajing long kabapura kabaula yangi Handrai ngi ipat haka jing iem jing iba man lakas ngi lengba ki kam ki bangi le lengba ki tin ki bangi kran lengba ke jing mod ke jing perkat ki bangi don ha ke jing iem ke jingi ngi pendu no ya kene ke jing khut ngi pendu no ya kene ke jing long ka bapura ka ba blayul ai hangi ngi tib ba menta kat bangi nak don ha ka porlen kedai ka por ka ba mangi wei pai wei ngi dei ban penlong biang ya kata ke jinglong ke bapura ke baul ai hangi bangi de banyo biang ya kata ke jingkhut ke bapura ke baul ai hangi lengba ke jingi no jonga ba jungpi ya ki kam snu ya ki jing em balangkar ke bangil em ha ki sngi ki baladap ha ki benai bat ki snam ki baladap te ha kene gamas ke bukhujuru ko hanmen ko para token ngin penkhut ngin pen subai la de hakmat keduan kedupat ke jungblay hakmat ublay try kanrat daladehi da keba ngipan map nak benta kine kipop kisang kibing kibangilale ha ke jung em ke jungi jar ha gnon ke jungpi ha kan klemat pusan bat pej yala ke jong ke jung em kum kibreu bonsen ngila pet noblay ngila i yoblay ngila landet ya kane ke jingkhut ke jinglong blay ka bapura ka bal ai hingi te kumta ha kan khmat ha kane ka khlemat to ken ngin pan bab no trai lengba ke jingduai ke jungi nga phla hau blay badan bor baro pada bi ko hanmen ko para bang le pop sibun da ke jing perkhat da ki tin da ki kam da ke jing leklet da ki jing le palat jonga da ki jing le palat jonga da kicing le palat pakraw e junga namar kata ngagarpad kamaria bukhoj kabaisa gathe soti ya kyangel bat kirkhoj badya phi ko hanmen ko para banduai nagbanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi
Madalama piki pop jungi unyalam yingi sha kajung em bom jukut. Amen. Dragon rod go play yangi. Dragon rod go play yangi. Kristo ma go Kristo rap go nom benim jangi benim Dragon rod go play yangi. Dragon rod go play yangi. Kristo ma go Kristo rap go nom benim jangi benim yangi. Trong yen ya duai hakanai kamas kebekoj ngi duai na kebenta I Robren Rongren ibadan pedeng gejing pang gejing syutam kadba mentai dang syak somar hapo hospital hapo ICU ai boblai trakenra don IE gejing koi gejing kia ke bapura sasisen kam kloi kumjurung ngi duai na kebenta I Frederick Penrop iro idan pedeng gejing pang gejing syutam ai boblai trakenra kumju un kta IE inyo ya gejing koi gejing kia ke bapura sasisen Giduai nak banta I dari kanti warjri bama iru dan pedeng gejing pang gejing stom the balang ba gejing duai gejing lang ba ganai kamas ke bekoj in yo ya gejing koj gejing kia ke bapura hakalang kamet bat kaman sem gejing I giduai nak banta kaman sem balaklat no jong I Lorenzo Bandap Kong Tau bat blue carousel jerwa giduai boblai try kanrat un aiki gejing suk beneng un map yaki pop kisang bakila le hakane ke perthei topan pha yaki danu jungi shame kok pa bom jukut bato ai ba da ka bang iwat barabor tang ya ka wehi ka badon kam bad da ka ba ngile ki kam isnei an panlong yingi ki bala IT sha ka jingmane yame Daw turai jeng Yesus Kristus ukun jong me ubay basan sya rengkat bat me ha gajeng yalong kaway jong omen sem bakut ublay junam la junam amen Kajing pula na kitab Deuteronomy Moses lakren hikipad ba uang Mentagas ng utray blay jong pi, wikum ya pi banle ya kine ki an bat kiriti. Namar kata pide ban pikir ban pendet beki, da kadano jong pi baro, pada kamen sim jong pi baro. Pila pen bena mentagas ng japang utray, bolong ublay jong pi. Bat ba pinyat chakalenti jong u, bat pin rake ya ki an jong u, bat hikum jong u, bat kiriti jong u. Bat pinsya skor ektian jong u, rutrai la pen bena, mentaka sing sapang jong pi, apilong upa jong u hi. Kum tala kulara pi, pin rake ki kum jong u baro. Ba un kentiu ya pi halor jong ki jaj benriu baro bulatau. Haka jingaro, haka nam, haka buram. Bat pin long upa uba kentang utrai ublay jong pi, kumba ulak kular. Keketian jong utrai. Pras Pak Khatsa. Pras Pak Khatsa. Suki bayat kencing tong ria, badat haan yutrai, suk balik gamon yutrai, nadu dodu, bela hukum ban rakibnya, yagi adong chong me, ai man
bayai cleansing tobria Bayaya anyutrai Sumpale kamon utrai Nadu donu Ngawat yami nadu donu Awat syangan sakmam Tinjong mingari kendong Ban om lepong Kerkuman im syakri jong min Badri kik tinjong min Jing krau ka anyan im Lik majong Suki bayai cleansing tobria Bayaya anyutrai Supale kamon utrai Nadu donu Yaro utrai U Christ Jesus Yang jordan snaga gospel jonu Bentagin kaya kababian Bentagatagas ngijing pening Yaro utrai U Christ Jesus Yang jordan snaga gospel jonu Utrai dan rain kad bat pi Ringkat bat piru Ka jing pule na ka gospel vakut kad kum o Matthews Ka buram hamed utrai Hakata kapor u Jisu long hala kisenran Pi layos ngau balaong Pin I yalau para marjan Bat pin isi yaw nong sun jong pi Ngapat ngong pi To I yakinong sun jong pi Bat to duwai nagbanta kito kiba lebe nyepi Kumta ba pindup long ki kon jong pa jong pi uba habneng Naba upanmi yakasngi jong u ha kibasneu Bat ha kibabha kumju Upan hab yoslap ha kibahok Bat ha kibom hok Namar lada pi I tang ya kibreu kiba I jepi Pinyo painong ayu Hato wat kinong lum khajna kimle kaju balada pi kublei tang yala kipara hato pi le ai kaba kamper ban ya kiwe hato wat ki gentle kimle kumju pi dei namar kata banlong ki bajanai kumba pa chung pi ulong uba janai ka gospel try Kajinero imi kukris Kohan men ko para ha utrai Jesus Christ habas dang kamas ngiyos ngeu ba yanga ba dia pi utrai ula ai kene ke jing janai ula thau yanga ba dia pi lang ba ki kti ki jing u ki ba janai den mata kadau ngi layo pateng ya kene ka jing long ba janai jong u blai ngi ti ba blai ulong kajing it kawan kami bat kasdang bat kadon kajing long tenrai hau blai dei namar kane kajing it kajing u kaba ula thau yanga bat pi kumo breu hakadur kajing u bat dei namar kata kajing it kajing u kaba ula ai hangi kata kajing janai kajing u dei namar kane kajing it sisa bamangama pi ngilong ki breu menta kumba ngilong Den mata kadau hagane kaksngi lengba ke gospel u Jisu u khot u wer yanga badepi bangin nang penlong bangin nang penhe susu bangin nang pensan susu bangin nang penro susu lane bangin nang penskem susu ya kane ke jingjanai ke bau blai ula ai hangi hakano kurkom kein ko hanmen ko para bamanga mapi ngila ban penskem
lane ban penjeliu ne ban pensisha ya kane ka jingjanai ke ba ublei ulai hak basdang juga gospel Jisu ang ba ngidei ban I ya baro kibreu omdei tang ya kito kibreu kiba I yangi omdei tang kito kibreu kiba sneutu yangi kinek ba pediang yangi lane kibreu kiba ni ya don hapadeng ke jingsuk ne ke jinglong kawai Henry ni haban ijru wat ya kinong shun jongi wat ibreu kiba les new yangi ngidei ban don kata ke jing I yaki omdei tang kata Henry ngidei ru ban duai wat ya kito kiba lebe yangi kane ke bau Jisu ukhot wearing abadipi Deleng ba kane ka jing I ke jungi ya baro kibreu kiba ngi kandu ha ke jing em ke jungi ya baro kibreu kibawan changi ngila ban long ubreu ne ka breu ka bajanai pe jala ka jong ke jing em ha ka ne kasngi kat no shisha ka manga ngadon ka jing I ya ki hanman ki para ki junga kiba ngi imlang salang hapo ka imlang ka salang wat ki bahai ngasem jungiro ngimdon kata ka jing I habang ngimdon ka ne ka jing I ko hanman ko para ka paushai ba manga mapi dalele ngimla ban long kita kiba janai klempe bah ka jing em ka jung pi ha ka jing em ka junga ngi kwa ban long shisha ki breu kiba janai hakmat ublei kilong ki breu kiba janai hakmat ki hanman ki para hanrei habang ipe jala ka jong ka jing em ngi jingai bak labak na ka ne ka jing janai ka bau Chris u ai lane ka bau Chris unang khot yangi bangin don habang ong bang I jaki hanman ke para ke junga habang apan I kano ka kam ka bale lengba ka jing I ke junga baro kine ngi le kumbale ki farisi ne ki sadusi ne ki stat ai ngi le arsap ngi le tang ban pan I nabar ngi le tang ban yo jing ya ro na ki we ngi le tang ban yo jing mentoy halade marwe kane ka bang ngi le ha ke jing em jungi mentang dangi pe haki malang kas alang ke jungi dangi pe haki jing em la jong kani shisha ke bajia om dei tang ha kane ka ri ke jungi hasatala ka prathai om dei tang ka we ke jaj ben reu hanrei baro ke jaj ben reu ha kane ka juk jungi ngi le ban ngi em kumba le ki farisi dei mata kadau Jisu nang khot nang wer nga yepi man kasni ko hanmen ko para bangi dei ban kampan jana susu ya kata ka jing I ka bau blei ul ayangi hakano korkom da ka bangi don ka jing pediang ya kiwe habaki wan changi lengba ka ktin ka bangakran lengba ki kam ka bang le haki lengba ka jing le isne junga lengba ka jing yarap ka junga lengba ka jing pediang junga habaki wan changa baro gine habang le nga persyang bat ba ngapen jana shisha ya kane ka jing E ka ba ublei ulai ba kum juru ha ka jing pule ka badang kong ka bang yos ngeu mentagas ni utrai ong bangi dei banri kendang ya kiriti ya ki an ki ba ulai hanga ba dia phi hadu ka no shisha ken bangi we pai we ngiri ya kane ka riti ya la ne ki an ki ba ublei ulai hanga ba dia phi hadu ka no ken ba manga ma phi ngiri bat ngibu ya kine ki riti la neki an ba kabalang kalabu hapo kabalang ngite ba ha kine ki sngi kabalang ka khot ka were ngai pi ba ngin penjeliu ya la de ha ki jingduai jungi kanangut nanga bana pi ngile shisha ban panjana ya la de ha ki jingduai kabalang ka khot ka were ngai pi ha kine ki sngi ba ngin le kamisne ha ki we hadu kano shisha ken ngapen janai ya ladi ngapen jeliu ngapen scam ya kena gejing janai ke bautrai ula ai hanga lengba ke jing le isnei junga lengba ke jing kner ke junga ya laki kiti ha bagi don kam yanga kabalang ka khot ka weri ngai pi akene kisngi bangin kendia bangin sha jing id kana ngut kai nanga bana pi ko hanmen ko para ngile ya kene ke ba kabalang kalabu Kohan men ko para hagane ka step lengba ka sur ka bau Jisu u khot were pi
ukwa sha yang nga yapi bangin penjana yala de lengba ka jing it ka junga ya ki hanmen ki para ga junga ka lengba ka jing it ka junga ya ki breu ki ba isi yanga ya ki breu ki ba shun yanga ya ki breu ki ba kran ben yanga nga utrai kwa yanga ba de pi bangin penjanai yala de da ka ba ngi duwai man kasni da ka ba ngi pule yaktin ka junglei da ka ba ngi le kamis nei da ka ba ngi sha jing it ne ngi kendia na ke jing bam berkum juru na ki kam auria jong ka jing em ka jingi na ki kam lengkar ka ba ngangale hakine kisngi ki baladap ko hanmen ko para den mata kadau hakane kisngi token ngin le kat la kadiai ngin persang dala ka bor breu jingi rengkat ka jing kersan ka jung blei rengkat ka bor ka jung blei ka baula ai hangapi ngin le persa ngin yang persa ya kine ke jing sneu ke ba ngi ke du ha ke jing em ke jingi ban le persha ya ke to ke jing tulot breu ke ba ngi la ngop ne ngi la ngat ha kine ke sngi ki baladap ko han men ko para ha kana ke step habang yuan ban terwa ya ke jing terwa ke jingi habang yuan ban terwa ya kupu berkawan to ke ngin terwa ru ya kane ke jing kwa ke jing trang ya kane ke jing angnut ke junga ke jung pi we pai we ban long utau breu bajanai ban long kata ke breu ke bajanai kumbau turai lakot yang ni lengba ke gospel bementa ke sini klempe putrai ubadan kebor bapen kela ya ukpu berkawan syakamet berkesenam ke jungu klempe budan kebor ban pen kela ya baro ke jing angnut ke jungi sya ke jing job kamtame ban pelong yang abade pisa jisen kita ki breu ki bajanai lengba kebor jung abad jung pi berkum juru ke jing trailang kebor ke jung blei hangi dua jajar ha gadonor ke jungpi IT la de ho jisu ha kane ke klep mat ai bo jisu unang the ka bor ke jungu hangi wei pai wei and you ro yo Jesus Christ Amen. trong ngin phala la ka jong ka jinge nga nge How blame Bob Jun Bo Baro, Unong Tau Kapanek Baka Kando, but how just to press upon Mamarway Jungu, try jungi ya balapon nomen sem bukut ya balakana kamaria te sati ubasha la vein hopo vintus bilatus la sana panayu la ya balatem yu la ya shikbayap hakaski kabalay la mipad ni kabayap ula kiu shabnen ushong shakaman ublay kupabadan bor baro nang ta uwan pad ng bishar ki beem ki bayap ngangay haw man sem bukut hakabalang kathalek bukut hagajung salog ki ripkut hagajung mapi ki pop hagajung mipad ka do bad hagajung embang chukut amen Lais Pak Nerkusa. I can long to
duai ko para bagai jeng kenya jenga ba jeng pi kan long ba pedang hona kemadu blei pa badan bor baro Tu trai yang yang ti jeng pi na banta siro rom berketeng sungu kajing mentoy ni berbalang ko jeng baro kuwei try ko try ngi kerpat ba kine ki jing maya ba khoj kin panthama yangi bad kin penlong yangi ki babit dor ya kajun ai ke ba pen yo dau kris utrai jangi Amen. utrai don rengkat bad pi Ringkat bat biru. to kentu yala ki danut Ni kentiu ki shall try. to ngenang utrai ublei jangi Kashang hok berketeng. da shasha kalong basong hok bad ka badei ka dei ti jangi bad ka jing pen em yangi haman lakapor bad ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko kpa bu khoj ko blei badan bor bad bom jikut namar mela hukum yangi ban ai ka ngu kadam jangi da ka jinglan lade khnang ba ban pendu bor ya ka jing sarong jangi kinong pop bad penlong yangi kinong perthobot ya ka jing spon jongme habangi ailam ya ka jin bam jangi ha ki baduk bad kumta ngi penan boram yame rengkat bad ki belen ba ki angel kat bangi penbena da ka wei ka sur ya ro Bakut utrai. Bakut ublei kipan. Beneng bat berketeng kita. Da kaburam jombe. Ruai usana syatro. Ruai usana klemkut. Ruai usana yublei tunong. Ya roh yutamawang. Hagat geteng utrai. Beneng bat berketeng kita. Da kaburam jombe. Ruai usana syatro. Ruai usana klemkut. Ruai usana yublei tunong. da shisha melong bu khoj ko trai ka thame jong ka jing khoj ba ro namar ka ta ngi kerpat yame to pan khoj pan kantang ya kine ki jing trwa jongi da ka ba pha yaman sim jongme kum kamjer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Kris hakapor baladino yu badala kamon snobha ula padiang ya kajing sha chutom ula shim yukpu bad gbaingu yami ula kedia yu badul ai hala gisendran u ong to shim bad to bam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi ha kaju kerkom enda la yabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ula ai hala gisendran u ong to shim bad to di na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai bad bom jukut ya ke ba en penme na ke banta jong pi bad na ke banta ki babun na ke banta ke jing map ki pop tole ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing he Kata silbangi mamyune rupo. Bani dia kare kakuri. Ni ben benar kajing yap jong me kotrai. Tak adu menwang.
Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bagajing mi pa jungu ngi terwa hame ko try pu jong kajing em bad ya ko khuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melenyew yangi ki babet ban yang akmat jong me bad ban sakri ya me da bas ngeuret ngi kerpat ya me bangi ki bayo benta hakamet bat kasna mo kres ngin long ki ba lapania tali ka we daw men sem bakhoj Tokan mau ko try ka balang jeng me ka priang setelah ke pertei bato penjanaya ka ha ga jeng e rengkat pada Francis pa ba ko jengi wal bat marwen yu bishop jengi ka kan hon ki bishop bat baro ki ling do tokan mau ya ke sekri jeng me Lorenzo bat blue ka sil jerwa ya ki ba mela khot sela de na kane ka pertei ai ba maki ke bia long ka wei badu khon jung me ha ka jung yap kom ka jung u kin long ka wei ru badu ha ka jung me pa jung u tokan maulem ru ya ke henman ki para sunrang bat kan thei ki balaya thia da ka bagrman ha ka jung me pat bad ya baro ki balaklat no ha ka jung is nei jung me to padiang ya ki sha ka jung shai ka khmat jung me to is nei yang i baro ngi kerpat ya me Barangkat bat kamaria thai soti bakhoj kakmi jong oblei ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki belapen sngo bahaya me pateng lapateng ngin long babet banyo bantalam ha ga jing embam jukut bat begini ro bat pendon borom yeme daw kun jong me uji sukres dau lembat u bat hau kan long hame bleu pa badan bor ha gijing long ko wei jong men sem bakhoj baro ko borom bat gijing ro junom la junom amen kumlah hukum yang i daw nong pen em bat kumbal hikai ngi dak tin blei ngi not ban ong ko pa jingi uba habneng kan long ko bakhoj kerteng jong me Kanwan kay ma jume kalong kamon jume hab kileu kumba apneng tai ngi mata ke jumbang jungi kabahala kasgi batama yangi kerangkang jungi kumba rogi ma ke bless new yangi padwad yalam yangi sha ke jing pensoi henry de panla yangi na ke bas new to panla yangi ngi kerpat ko trai na ke jing snew baro ha ke jing spun jume da jing suk jing sanya ke sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isne jume ngin laj barabor na kapop ban ngin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dengap khmelenti ya ka jing kerman bakhoj bat ka jing wan pa chung nong panem jungi uji sukres Namar ka jongme ka long ka ima ka jongme ka bor ka boram junam la junam ko trai Jesu Christ me balong haki apostol jume ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe yo ki pop jungi henry ka jinge jong ka balang jungme bada ka jing spoon jungme to aya ka ka jing suk bat ka jinge tali ka wei kat kum ka mon jungme mame ubi bat basun shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka don barabor rengkat bat pi ongin itrwa ya ka da ka jing suk iwei hai wei pat jing suk bat pi hak mi kon long brod jong blei hak mi bukit no igi pop jong ka prathei sukito ya ki balakhot sha ka jing khawai jong u kon long brod o katrat nam shom shom ka man rum po ka yin ka junga
Henry Shom Tana Katim Kamansim Junga Kasakiahi Kamay Patkas Namu Chris Kandu Katulam Ini Shaka Jiyam Bom Jukut Amen. Hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, Jesus. Yaki badan hospital badan haji makin yo kecing koi kecing kia kapura saci sen. Iwan rak majung me kontrai ya ki bro ki bangop ha kecing sneu jeng kana ke pertai. Mama kiro lomba ke bor kecing me kilaban kelak ke bot bani ya kena kecing sneu ha kecing em kecing ki. Jesu saci sen ha kena kelembat luan ke majung me. Iwan pan ke bor kecing me. Mamen ai boring mamen Krishtian ini. Bagi nang la susu ban em kecing em kajanai mamen ai ini. Jesu Krishtian ini. Jesu ai boring ini. Jesu tenente ini. Ban pelong yalade ki bro ki bajanai. Tong ini aduai. Todon lem kotrai da gejing ej ke bak lemput. Ba kitu ki ba melapsa da gejing maya jing blay. Ba tosen ran da gejing petengen ba pen kia. Ya kitu ki ba melapendap da gejing hikai ba kenja beneng. Dau Kris utrai jungi. Amen. Ngu ka kle jung pi penyang gejing kerku gejong utrai. To ai ba gejing kerku ya ke ba ki la angut. Kan pen klanya ki rumwe jong me ko blay. Ba kumta da ba kim kan ria lano nakamon jong me kan pen kemen ye ki barabor ha ke jing ice bon jong me Dau Kris utrai jongi. Amen. Utrai don ringkat bat pi Bring God, but Peter. belai badan bor baro un kurku ye pi ukpa badokun badaman sem bakot. Amen. Tolisuk i sakri utrai da ke jing em babha jong pi Yes, ngamu Lord. ya blai. Number Driftway. Driftway. Kumba klanong magkabamlingkong kumtsut mentapang para bot, sunam la junom, amen. En je raad je try Jesus Christ. Junom la junom, amen.